Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. La mih kylliah noh Jaish-e-Mohammed ki la kyllon ïap ha ka operation nadir jong ki shipai ka India ha Pulwama District jong ka Jammu and Kashmir. Ki lai ngut kylliah noh kiba la kyllon ïap ki dei kiba la tip kyrteng kum u Asif Ahmed Sheikh, u Amir Nazir Wani bad u Yawar Ahmad Bhat, baroh ki dei kiba shong basa ha Pulwama District jong ka Jammu and Kashmir. Ka khubor na ka headquarter jong ki army ba don ha Srinagar ka la ïathuh lyngba ka X ba kane ka jingkhynra ka dei ha ka shnong Nadir, hadien ba la ïoh jingtip kaba thikna na ka tnat syntien. Ha ka por ba ki shipai ki leit khynra, ki lehnoh ki la syndet kuli ïa ki bad ka jingïasiat ka la neh katto katne por, hynrei ha kaba khatduh kine ki lehnoh ki la kyllon ïap. Dang mynhynnin ka sngi ruh lai ngut ki lehnoh Lashkar-e-Taiba ki la kyllon ïap ha ka jingïasiat bad ki shipai ha ki thaiñ Kela kaba don ha Shopian District jong ka Jammu and Kashmir. Baroh lai ngut ki lehnoh jong ka Lashkar kiba la ïap ki dei kiba na Jammu and Kashmir hi. Haduh mynta ruh ka jingkhynra lehnoh ki shipai ha Jammu and Kashmir ka dang jur bha namar ba ka sorkar India ka la buh thong ban pynkut syndon noh ïa ki kam lehnoh ha Jammu and Kashmir.